Shubor Snem jong unong san Hima. Ka Sanfida Nongrum ka thei le kai na ka jila kalalong ka thei le kai ka bayo Thep kul ningkong ya ka kinhun le kai ki kin thei na India ha ka AFC Women's Asian Cup arajar arphenrio kani ka jile kai ka ri India ka de ha ka 2026 AFC Women's Asian Cup ka ba ka le khun persha ya ka Vietnam ha Perth Australia ha ka South Rik liber arajar arphenrio ka Sanfida ka le yo ban Thep shikul ka balong ka jing sa jing kan mau bot ka jing sarong ya ka jila namar bagade ka thei le kai ka baningkong ha ka jila ban yo ka ni ka lat ha ki limpung ki ba kham he ha ka berthei warla ka India ka la sharam da ar ko le iwe ha ka Vietnam hendei ka ni ka longpat ka we ka lat ba ka India ling ba ka Sanfida Nongrum ka le yo ban pin khi jar ha ka ni ka limpung le kai Hadien ar phulai Snem ka India ka le yo ban Thep kol khadu ha ka Women's Asian Cup ka dei ha usnem arajar lai hashwa ban kha ya ka Sanfida ka kinhuan le kai jong ki kin thei ka India ka lasdang ka jinga khun jong ka ha ka 2026 AFC Women's Asian Cup da ka jinga le kai basdang persha ya ka Vietnam ha Perth Australia ha ka sngi balang ka South Rik leber arajar ar phendio ha ka jinga le kai ka banwan ka India kan sa ai ring biang persha ya ka ri Japan ka bajulong ka ladu ha ka perthei ha ka nyau Rik leber arajar ar phendio